Ha kane ka por ba mynta nga wanrah sha phi baroh ki paralok kiba ïohi lyngba kane ka video. Ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka khana jong ngi. Shisien ha kawei ka shnong kaba rit eh, la don arngut shi samla bad kiba la ïaid bha haduh katta katta. Ka nang dei ka jingïaid ba nyngkong arngut shi samla. Bad na ka por sha ka por kine ki arngut shi samla ki ïaid bad ïaburom iwei ïa iwei. Bad ha man la ki sngi ba ki ïakynduh, kata ka jingïaid kaba nylla kaba ki la ïasmai, ki la ïakhlei na ka por sha ka por. Bad katba ka por bad ka sngi ka nang ïaid, ki la sdang ban ïathuh ïa la i mei i pa jong ki. Te namar ba u shynrang un ym don kano kano ka spah ka phew ha ka ïing ka sem jong u. U long shisha u khynnah uba duk, uba rangli, u bym don ei ei na la ïing. Bad kata ka samla ka long kaba riewspah, kaba biang lut na dong sha dong. Bad ha ka jingïaid ki ïakynduh ryngkat lang. Te bunsien ha ka jingïaid lynti kum shi samla, khlem pep ki khoruh khoram, katba nang mih ki sngi ki nang wan ha ka jingim jong ki. Bad da ka jingïaid thep mynsiem iwei ïa iwei, katba ka por ka nang ïaid na ki aïom sha ki snem, kata ka samla ruh ka la ïathuh ïa la u jong u samla. Bad ka la ong ïa u, lano kan poi kata ka por ba ngin kyntiew kurim noh. Hynrei uta u samla da ka jingpyrkhat ha lade, u la puson marwei marwei sha jngai bha na la ïing. Te ha kawei ka sngi ki la ïakynduh biang kajuh. Te une u samla u la pynpaw ïa ka da kaba ong, ïa kane ka rai ngan hap ban kylli shuwa na la i mei i pa. Te hadien nangta u la poi sha ïing bad u la kylli ïa i mei i pa jong u. Bad ki kmie ki kpa jong u kim sngewtynnat ïa u, namar ba u long u khynnah ba duk. Namar ba kata ka samla ka long kaba riewspah, kaba biang lut na dong sha dong. Te kumta ki kmie ki kpa jong u ki la ong ïa u da kim sngewtynnat da lei lei ban ïashong, ban ïa poi kha bad ka. Namar ïoh lehse shisien ka sngi, namar ba u long ba duk, ïoh lehse u shah ibeiñ, u shah kyrmen ha ki rukom kiba bun jait. Te kumta kata ka samla da ka jingkmen ka ïai ap ïa kata ka jubab jong uta u samla, kumba ka la ong ïa u ba lano ka por ba ngin ïashong noh bad phi. Te kumta katba ki sngi bad ki snem ki nang ïaid, ka jingïadei shi samla jong ki ka nang rhem, ka nang rhem. Kumta ha kawei ka sngi kata ka samla marwei ka ïaid kai shang pyngngad halor ki syntiew, halor ki lum, halor ki them, bad hangta ki la ïakynduh biang sa shisien. Kumta ka jingïaid ka jong ki ka nang jur, katba nang mih ki sngi kata ka nang jur. Ki ïaid kai halor ki syntiew kiba itynnad, halor ki lum kiba itynnad. Ki la ïakhlei iwei ïa iwei ïa kata ka jingïaid ka jong ki. Ki la ïakular, ki la ïateh la ka juh ban lad. Bad haduh ka sngi ka jingïap ka jong ki. Te u samla da ka jingkmen u la ïalam ïa ka ban ïashan dur halor ki syntiew kiba itynnad, kiba itynnad ha kata ka jaka. Te ka samla ruh da ka jingkmen ka la rai kut ïa uta u samla haduh ba kut jong ka jingim jong ka. Te u ruh u la rai kut. Te kata ka samla ruh ka la rai kut ïa u bad tang bad u hi ban ïashong, ïasah shirta ha kane ka pyrthei. Te katba ka por ka nang ïaid, hynrei ka jingïadei shi samla ruh ka nang jur na kawei ka sngi sha kawei pat ka por. Te kumta kata ka samla ka la khlei bad la ka juh ban lad sha uta u samla bad da kaba ong, lada long katba long, hynrei ha ka jingim jong nga dei tang ma phi ba bhabriew tam ha ki khmat jong nga. Wat lada ki diengpynkiang ki ban kin khang ha ïa nga, hynrei dei tang bad phi ba ïeit ngan don ryngkat. Kata ka dei ka kyntien kaba kane ka samla ka la khlei ïa la u jong u samla. Te katba ka por ka nang ïaid shakhmat, ka jingïadei shi samla ka jong ki ruh ka dang long kumjuh. Te ha kawei ka sngi Katba kata ka samla ka dang ïaid kai ban leit shangkai sha kawei pat ka bynta. Te kata ka samla ka la ïakynduh bad uwei u samla marjan shnong ba hangta ka la ïakren bad u. Te katto katne por ka la shoh jingïaksah ïa u. Te hangta ka la sdang klet ïa la u jong u samla uba nyngkong ba ka ïakynduh. Ha lynti ka la sdang ban jngai noh ïa la u jong u samla uba ka ïaieit ïa. Te ha kawei ka sngi uta u samla marjan shnong jong ka u la phah kylli ïa ka. Te haba u tip ïa kata ka khubor ba kata ka samla jong u ka la ïaid bad uwei pat u samla, te katno uta u samla uba nyngkong jong ka u la sngewsih kthang marwei marwei, u jaw mat u ñiam miet la bad sngi na bynta ka samla ka jong u. Te kata ka samla phi use kam da pyrwa ei ei, kam kynmaw hi re ïa uta u samla uba nyngkong jong ka. Te tang shi khyllipmat kata ka jingïadei jong ki ka la pynkut jubor. Bad ka la sdang ban klet noh ïa la u jong u samla uba nyngkong jong ka. Te uta u samla jong ka u dap da ka jingsngewsih kaba khraw. Ka jingkthang mynsiem jong uta u samla uba la duh noh ïa kata ka samla ka bym lah shuh ban batai. Wat uta u samla u pyrkhat halde marwei, kam myntoi shuh ban im hangne ha sla pyrthei. U ñiam miet la bad sngi, u pyrkhat, u sngew ba dei tang ma ka marwei ha pyrthei. Te u ïaid pyrkhat na ka por sha ka por, wat ban thiah ban dem u nang shuh. Hynrei katno ka mynsiem jong u ka pait kthang. Te man la ka por uta u samla haduh katto katne snem u ïaid pyrkhat, u ïaid ap sah beit ïa kata ka samla kaba u la duh noh tang shiteng por. Te kumta paralok, haba ngi duh ïa kaei kaei kaba ngi kyrmen ha ka jingim, hooid ka long kaba kthang. To ai ba ka jingkthang jong nga bad jong phi kan long mawlynnai hangno re hangno, kiba ap khmih lynti na bynta jong nga bad phi. Te paralok, lyngba kane ka khana kaba lyngkot eh hapdeng jong ngi kiba sngap, te ngi ïoh ïa ka jinghikai katto katne lyngba kane ka khana. Te haba ngi duh ïa u samla, ïa ka samla kaba ngi la ïaieit eh, hynrei hooid ka don ka jingkthang. Tang ba wat ai ba ka jingkthang kaba mih na kaba shet kylla kam dei ban long kaba ma. Te paralok baroh, te haba phi duh ïa u samla ka jong phi, ïa ka samla ka jong phi, to shim ba ita i samla bad kata ka samla ka jong phi kim dei ki bynta jong phi. Namar ki bynta jong phi ki lah ban dei da kiwei pat kiba wan hadien. Teng teng ha ka jingim jong ngi ki briew, hynrei ngi pyrkhat beit ïa kata ka jingkrung. Hooid, teng teng ka jingkrung ngi lap, ngi kynduh ha ka jingïalang kaba nyngkong. Teng teng lyngba ka jingshah shukor, ba ka jingshet kylla iwei ïa iwei, teng teng ka jingkrung kaba ngi ïakynduh ka wan kham hadien. Te paralok ba ïeit, lyngba kane ka khana kaba lyngkot eh ha kane ka por kaba mynta, te ngin nang ïai bteng sa kawei pat ka khana kaba lah ba pynsngewtynnat bad kaba don jingmut kaba ngin sa sam hapdeng jong phi lang baroh. Te kumta paralok, te ka khana kaba lyngkot ha kane ka por kaba mynta, ngin sa ïakynduh ha ka next pat. Ki khana kiba kham sngewtynnat shuh shuh ngi pyrshang ban pynmih sha phi ki paralok kiba ïai sngap bad ngi na ka por sha ka por. Khublei shibun ïa ka por kaba kordor ka jong phi.